jong ngi, ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba ïa pynleh jingmut, kiba ïa bud bad kane ka jingtyllun jong ka program na kawei ka taïew sha kawei pat. Bad ka jingpynkynmaw ba sdang ka long, ka long kaba la pyrshang ban pule ïa ka kot bah bad peit ïa kane ka program kan long ka jingmyntoi. Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ki paralok kiba peit ïa kane ka program. Kumjuh i pastor iba don bad ngi, iban bteng ïa kane ka bynta ka jong i kumba la ju pyndep ha ki session kiba la dep baroh. Bad kane ka session kaba mynta ngin bteng ïa ka kitab Genesis ka lynnong kaba 41. Tang ka jingbuh ktien khyndiat naba sdang shuwa ba i pastor in shim ïa ka bynta. Nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka session ba la dep, ha kane ka lynnong ba la dep jong kaba 40, ngi ong ba u Joseph u sngap ïa ka jingphohsniew ha ïing byndi jong ki arngut ki rangbah. Ha kane ka lynnong pat kine ki dak ïong kiba shai ki thoh, u Joseph u batai ïa ka jingphohsniew u Pharaoh, ka mut ïa u syiem Pharaoh. Bad ha ki bynta ba kham shadien jong ka lynnong kaba 41, la thoh ruh ba la thung long synshar ïa u Joseph ha ka ri Egypt. Balei? Kane ka lynnong nga ngeit kan ai jubab kaba shai. Pastor sngewbha ïalam jingmut biang ïa kane ka program kumto kumba ngi ju ïa pyntyllun ïa ka kam. Khublei shibun Bah Ridon, mynta ngi la ïa ïoh lad ban ïa poi sha ka lynnong kaba 41. To ngi la ïa dang shu dep ka lynnong kaba 40 kaba ngi kren shaphang jong u Joseph haba u shim ïa ka bynta kum u nongbatai ïa ka jingphohsniew. Te ka lynnong kaba 40 ka ïathuh ïa ngi ba u shim ïa ka bynta ruh katkum ba U Blei u pynkup ha u. Um shim ha lade ïa ka bor ban batai ïa ka jingphohsniew. Te kane kaba 41 ruh ka ïathuh ïa ngi ba u Joseph u shim ïa ka bynta kum u nongbatai ïa ka jingphohsniew jong u Pharaoh. Te kumno ka la poi shata, bad aïu ba kata ka jingphohsniew ka don ei ei. Te kane ka lynnong kaba 41 kan ïathuh ïa ngi hangta. Te ka rukom ïathuh ha kane ka lynnong kaba 41 ruh ka ïasyriem thik kum kato kaba ngi peit ka lynnong kaba 40. Te ki dkhot 1 haduh 8 ki ïathuh bad ki kren shaphang ka jingbuh jingthoh ïa kane ka jingjia. Hashwa ba ka rukom buh jingthoh kan ïarap ïa ngi ba ngi lah ban long kum kiba ïashim bynta lang tang ba ha ka jingjar jar ïa ki jingïakren kiba don hapoh jong ka khana. Te kane ngi i ka long ka jingitynnad jong kane ka rukom buh jingthoh, bad to ngin ïa peit hangne na ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba phra shuwa. Ha kane kaba sdang jong kane ka lynnong kaba 41, la pyndonkam hangne hadien ar snem ba naduh nangno kata ka ar snem ngim shym tip. Hynrei la ïathuh ba kita ki ar snem hadien jong kata u Pharaoh u la phohsniew. Te na ka rukom tuid jong kane ka khana ngi shu antad ba kane ka ar snem kan dei hadien jong kato ka jingrakhe sngewkha jong u. Imat lada ngi shim nangta namar ki ïajan kine ki lynnong, te ïa ngi kiba ïa pule tang ka bah Khasi ngi sngew jan ïa kata. Bad ong hadien ar snem naduh kato ka jingrakhe sngewkha mynta ïathuh pat de ba u Pharaoh u phohsniew. Te ka jingphohsniew hangne ka ïathuh kumne, ka dkhot kaba 2. Ba u Pharaoh u ïeng harud wah u ïohi hynñiew tylli ki masi kynthei kiba mih na kata ka wah, kiba ibha bad kiba sngaid. Te kine ki masi ki bam phlang ha kane ka dew langni, kaba mut beit ka jaka kaba u phlang u mih bha. Dew langni. Ka dei kyntien pynlyngkot ka khyndew kaba mih u phlang uba ni. Dew langni. Ka mut ka ktien phareng ong meadows. Mut ka jaka kaba bun u phlang. To ngi sngewtynnat ka jingïathuh ne, ka jingïohi. Te ka dkhot kaba 3 ka ïathuh pat de u la ïohi ruh sa hynñiew tylli kiwei pat ki masi kynthei. Kine ruh ki la ïa wan kiew hadien jong kita ki masi kiba sngaid na kajuh ka wah. Tang ba kine ki long ki bym da itynnad ban peit, namar hangne pyndonkam kine kiba isih ïa ka ban khmih bad kiba raikhoh. Kine, ong kane ka dkhot kaba lai, ki ïeng hajan kita ki masi harud jong kata ka wah. Kata ka dkhot kaba saw, kine ki masi kiba raikhoh bad kiba isih ban peit ïa ki ruh, kine ki bam ïa kita ki masi kynthei kiba itynnad, kiba bha bad kiba sngain. Ynda kumta u Pharaoh u la kyndit thiah. To kata ka dei ka jingpynsniew kaba nyngkong mo. Ki masi kynthei na wah bad ki bam phlang. Kiba sngaid bad ba i bha. Te kiwei pat de hadien jong ki, ki mut hynñiew hi ki masi kynthei. Kiba raikhoh, kiba itynnad. Tang ba kine ki ïeng harud hadien jong ki, harud jong ki. Bad ki bam ïa kine ki ba sngaid, kiba itynnad. To kaba shah ha ngi mynta hangne kaba mih tang kum ka jingkylli ïa ngi, kaba ngim pat ïoh jubab. Ka long balei ba kdew hangne ba ki mrad kiba ju bam phlang mynta ki bam doh. Nalor ki dei kiba isih, kiba raikhoh, ki bam ïa kiba sngaid, kiba bhabriew. Lehse u bam ba tlot ïa uba khlaiñ. Okay, ta ka long ka masi te, ka masi te ka bam phlang. Nyngkong te pynithuh ïa ngi ba ka bam phlang. Te kine ba mih hadien pat ïa u phlang kim bam, ki bam ïa ka doh masi te. Ka masi, ka long ka masi ka bam ïa ka masi. Ïa ka masi. Kata ka long ka jingpynsniew, kata ka long ka dei ban pynmih jingkylli ïa ngi. Kaba ar pat de. Balei ba kdew ïa ki masi kynthei? Ha ka khana kaba hap ban pyrkhat shaphang jong ki shynrang em. Bun sien ka khana ngi ïoh pynlong tang shynrang, shynrang, shynrang. Hynrei ne poi ka masi pat de, ka masi kynthei. Kato don ei ei mo ha lyndet jong ka. Ka masi kaba bam phlang la khmih lynti lada ka dei kaba sngaid bad kaba itynnad. Ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa ki nongri. Te kitai kiba raikhoh ki dei ki masi ba duh jingkyrmen. Te kitai pat de ki long pat de ki nongpynduh ïa kane kaba bha. Te kata ka long ka jingpynsniew mo, ki dang shu mih tang ki jingkylli, ngim pat poi sha ka bynta kaba ngin ïakren kumba batai ha kane ka lynnong ba 41. To, hangne pat de ong shuh shuh na dkhot ba san ba u Pharaoh u thiah biang. Bad u phohsniew sa kawei pat de ka jingphohsniew. Bad ha kane ka jingphohsniew kaba ar la ïathuh kine ki hynñiew tylli ki rynjuk sohkew kiba mih na uwei u jyntang. Bad hangne kine ki hynñiew rynjuk sohkew ki long kiba met bad kiba bha. Kaba mut beit ban ong ba u symboh kew uba mih u long ba ai jingkyrmen. Te ong pat dkhot kaba hynriew ba ha u juh u jyntang hi ki mih sa hynñiew tylli ki rynjuk sohkew kiba don ha ka jingswai bad kiba la thang ïong da ka lyer mihngi kiba mih shluiñ hadien jong ki. Te pyndonkam ïa ki ktien shluiñ to ngim ïakren ei kata. Hynrei kiba thang ïong da ka lyer mihngi ka ïeng beit ba kine ki symbai kiba mih hadien kim dei ki symbai kiba don soh. Kiba shu sep ei to, shu sep ei. Ka mut ki bym long ka jingkyrmen. Nangta ka dkhot kaba hynñiew ka ïathuh ïa ngi ba kine ki symbai kiba swai ki nguid ïa kine ki hynñiew tylli ki sohkew kiba la met bad kiba bha. Te u Pharaoh u la kyndit thiah bad ha khmih ka long ka jingphohsniew. Te long hangne ruh ka mih biang ka jingkylli. Te mynne nang dei ki mrad ka jingphohsniew kaba nyngkong, ngi nang shu thuh ne ka jingïabam. Kawei ki bam kawei. Te mynta u jingthung ne. Jingthung un bam jingthung. Te kata ruh ym dei ruh jyntang. U symbai u la dei ban khmih lynti ba un sa pynmih jingthung em hadien. Te mynta une u jingbam, une u kew ba mih, une uba sep u bam ïa une u sohkew uba bha. Te ba ka dei ki jingphohsniew, kita ki jingkren kiba ngi ïakren, kiba ngi kylli jingkylli, ka mut ha ka jingphohsniew te ka lah em ban long. Namar hateng hateng ngi pyrkhat ruh ïa ka jingim ka jong phi ka jong nga, ngi phohsniew, teng teng ngi phohsniew ka bym lah long. Ïa ka bym. Kaba teng teng ha por nangkam khynnah ju phohsniew te ba hiar hiar suin ruh. Lane ba ryngkang ïa kano kano kaba i lah kot bor kein. Ka mut ha ka jingphohsniew ka lah ban long. Te kaba mih hangne mynta ka long kine ki jingphohsniew kin ktah kumno ïa u Pharaoh. Namar u phohsniew u kyndit na ba thiah, u thiah u phohsniew. Ka rukom phohsniew ka ïasyriem kumjuh. Te ong kane ka dkhot kaba phra ba ka mynsiem jong u ka khih khuslai namar kine ki jingphohsniew. Ka ban khia ïa u. Bad kaba kan ym ïapher than na kaei kaba ngi ïakynduh mynne, ïa kito kiba shah set byndi. Na kaei kaba ki nongshah set byndi ki mad. Ba lynnong ba 40. Hynrei ha kane ka lynnong ba 41 kumne ruh ngi ba kane ka jingphohsniew ka la pynlong ïa u Pharaoh ba um kwah ban tip ïa ka jingmut jong ka. Bad ka rukom wad ka jong u namar kum u syiem uba don bor. Leit wad na kine ki nongkren byrtong. Kiba don ha ka ri Egypt, bad ruh ban wad ïa ka jingbatai na ki riewstad jong ka ri Egypt. Te kine ki nongkren byrtong ki long ki nongkren Blei. Ki don la ka jong ka jingngeit jong ki, te ki por te la ki briew kim pat tip ïa U Blei ba im, U Blei ba shisha, nongkren byrtong ki long ki nongïarap em hangta. Ki nongïarap. Nongïarap. Te la kine kin don em ka jubab ha kata ka jingkren byrtong ka jong ki ba kin ai ïa ka jingbatai kaba shai. To, kata ka long kawei mo. To da dei ba ki nongkren byrtong, to ngi sngewthuh ka lah ban don kawei pat de ka bor shabar na kane ka long briew man briew. Na sha lyndet jong ka. Lah ban dei ki bor mynsiem kiba ngim tip ki kren kumno. Te to ïa kata ka jingbatai ngi dang lah te ban sngewthuh ba da ki batai kum ka don ei ei kaba ïarap na sha lyndet. Tangba ka wan nangno kata te ngim lah ban sngewthuh. Kumba long hangne. Tangba da dei ki nongkren byrtong te ha ka jingsngewthuh jong ngi Khasi ki mut kim dei kiba wad ïa ka jingshai ïa kaei kaei kaba jia ha ka jingim na ka bor jong U Blei. Kumba kiwei pat ki bor. Kiwei ki jait bor. Ha ka jingsngewthuh jong ngi mo. Te kaba pynrung hangne pat hangne ka bynta kaba ar ka long ka jingwad ïa ka jingbatai na ki riewstad. Te kaba shah hangne ïa ngi mynta ba ngin kren hangne ka long hato ki riewstad hato ka por ki la don mo ka jingpyrkhat ban pyrkhat da kumno ban batai ïa ka jingphohsniew. Ka lah ban ïasyriem, lada kam ïa jngai than eh, lada ngi wanrah hangne. Kum ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta ruh, ki briew ki don bun rukom ki jingphohsniew. Hynrei ki nongbatai kiba batai da ka jingstad ruh ki la ïa don ha kine ki sngi. Te ngim ong ïa ngi kum ki Khristan kiba peit kane, lane kiba tip ïa U Blei, U Blei ba shisha ba ngin hap ban wad ïa kita. Hynrei kaei kaba shu wanrah hangne ka long tang kaban shu ïathuh ba kiba kum kita ruh ki jlei bad ki bun ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Te na kine ki ar kynhun ki nongkren byrtong bad ki riewstad kiba u Pharaoh u la wad. Kata ruh ym dei ba u dawa na ki ba kin batai ma ki ïa ka jingphohsniew ka u phohsniew. Hynrei dei namar ba ma u u phohsniew u ïathuh ïa jingphohsniew bad kwah ïa ki kin ai jingjubab. Te kaba pynkut ka dkhot kaba phra ka long ba ym don mano mano ba lah ban batai ïa kita ki jingphohsniew ha u Pharaoh. Ka mut ka dkhot ne, kato ka jingangnud ba u syiem u don. Ha u leit pynsngew ha kita kiba u don jingkyrmen. Hynrei kita kim lah ban ai jubab, te ka long kumno ïa Pharaoh. Ka nang ban khia shuh shuh. Kawei ka jingban khia, kaba ar pat de kum u nongsynshar u nang bitar rai. U la khmih lynti ba kita kiba long top ha la ka ri. Ha la ka ri. Lada kita kim lah ban ai jubab, nang bitar. Kan don, kan don, kan don. Phin da phai sha ka lynnong kaba 40. U nongbatai ïa ka jingphohsniew jong kine ki arngut ki rangbah, rangbah nongrah khuri bad rangbah nongshet kpu, u dei u samla Joseph. Te kumba ngi ïa kren ha ka session ba la dep bad ha ka lynnong 40 ka paw ba u Joseph u pyndonkam ïa ka ktien Blei. Hato kam dei na U Blei mo ka jingpynshai? Te ngi ïa kren kumto ba u Joseph um shym batai hi na la ka jong ka jinglah ban pyrkhat ïa kata ka jingïohsngew jong u ïa ka jingphohsniew jong kiwei. U ap ïa ka jingshai kaba wan na sha lyndet, ka mut na U Blei. Te hangne pat ka lynnong ba 41, ngi i ba u Pharaoh u phai sha ki nongkren byrtong bad u phai sha ki riewstad la ka jong ka ri. Te ka jingkren byrtong ka kyntien ka pynïasnoh kumba ngi kren mynta shaphang, ka pynïasnoh bad ki jingpyrkhat lane ka jingïadei lane ka jingïatyngkhuh lane ka jingngeit Blei ïa U Blei u bym dei U Blei kumba u Joseph u ngeit. Te kaba ngeit ïa kiwei pat ki blei. Te kumba ka paw te, kam lah ban pynhun ïa u Pharaoh. Ba kita ki blei kim lah ban pynhun te ïa ka jingdonkam jong u Pharaoh. Naduh phai sha ki riewstad ruh lehse ka jingstad, ka jingtip, ka jingshemphang ruh kam lah ban pynhun ïa u Pharaoh. Kaei kaba mut ban ong ka long kumne. Ma ngi kiba peit ïa kane ka program, ka shong ha ngi ban pyrkhat. Namar ka session kaba la dep, u nongbatai u shaniah ha U Blei ba im u lah ban pynshai. Te kane ka session kaba mynta ka batai ba kita ki nongbatai jong u Pharaoh kiba shaniah ha kiwei pat ki blei, um ïoh jinghun une u nongdonkam ïa ka jingbatai. Te ka long ka jinghikai ïa ngi ruh ban bishar ïa, namar ngi don kiba peit lehse kiba dang thymmai ïa ka kot ba pyrkhat bad puson kaei ngin leh na katai kaba 40 bad kane kaba jingjia 41. To pastor ngi batai. Shuh shuh halor jong kata long hato ki la pyrshang kita ki nongkren byrtong bad kine ki riewstad ban batai kine jingphohsniew ne ka jingpyrshang ka jong ki ka poi ha ka kut lad ki ong ba kim lah ban batai. Ka jingpynkut kane ka dkhot kaba 8 ka ong beit hangne ba ym don ba lah ban batai ïa ki ha u Pharaoh. Ka mut ka lah ban don ka jingpyrshang wei ka ban batai. Tang ba kata ka jingbatai kam shym lah ban pynhun ïa kaei kaba u Pharaoh u thrang u angnud.